Hakani ka shu la Pynlong ka jinga put yatem ban pin mi pisa na ka benta ka Kener Shaki Mission Organization ka badan hamau niang la opashilong. Hakani ka singi lai don lang ru Ambrose CH Marak Directorate of Higher and Technical Education Kumukongsan baru brother Colombi Kumukongsan bin Ram. Hakani ka singi la sakhi ki babon jat ki jingput jingtam na do ki jingruai khasi ki jirwai Indian classical bar komjuru ki jirwai ba ki jingput jingtam ju ki nong sapngi la ni ka taka western music badling ba ka ni ka run sa na la ban pin I ya ka sap ka talent jongi khana puli hakani ki department.